Paralok, sa shisien pat nga ai khublei ïa ka jinglong la kloi ka jong phi ban kyrshan ïa kane ka channel ka jong nga. Nga ngeit skhem ba phi ïa don hapdeng ka met kaba koit kaba khiah da ka jingsumar bad ka jingkyrkhu ka jong U Blei jong ngi. Te paralok, mynta nga kwah ban wanrah ha khmat jong phi shaphang kawei ka khana kaba la rim. Bad kata ka kyrteng jong kata ka khana ka long Ka Syiem Latympang. Hajan ka shnong Barato la don kawei ka pynthor ki khot ka pynthor Latubah. Hajan kawei ka hali ha kata ka pynthor don ruh shijur ki maw kiba i thik kum ki masilur. Bad kine ki ïing masynrap i kumba ki ïa kit lyngkor ban ïalur. Te ki tymmen ki Pnar ki ju ngeit ba kita ki maw ki long shisien ka sngi ki masilur. Tang ba la pynkylla maw noh ïa ki katkum kane ka jingïathuhkhana pateng ha ki por hyndai. Ha ki por hyndai mynshuwa la don kawei ka briew kaba kyrteng ka Syiem Latympang. Kane ka syiem ka long kaba bha briew palat ïa ki samla kynthei baroh ha kito ki por. Lah ban ong ba ym don theisotti ha ka pyrthei baroh ki ban ïaryngkat bad ka jingsawang ka rynïeng, ka jingmih bha ka khmut ka khmat, ka jingih ka snieh doh bad kaba i thiang ktien, bad ka jingum ka ryndang haba ka kren. Hynrei la ki samla kiba khraw jait na kylleng ka ri, kine kiba bha briew kiba biang la ka rynïeng ka rynïot, bad ki long ki samla kiba stad, ki la kwah ban pynjan ïa lade bad ban i bha samla ïa kane ka syiem. Hynrei ym don uwei ruh u briew uba kane ka syiem kan ïap mat lane kan i biang thew ka rynïeng rynïot ban long u tnga jong ka. Kumta ka jaka shong tynrai jong kane ka syiem ka long hapoh ka shnong Rymbai. Hynrei kumno re kumno ka la wan thaw hima ha Manar, hapoh ka ilaka Shangpung. Ki Shangpung haba ki la ïohi ïa kane ki la bitar haduh katta katta. Kumta ki la pynkhreh ban ïaleh thma ban beh pyrshah ïa ka. Hynrei kim lah satia la katno katno ban beh ïa ka na Manar. Kawei na ki jingeh kiba ki Shangpung ki ïakynduh haba ym lah ban ïaleh pyrshah ïa ka Syiem Latympang ka dei namar ba ym lait lynti kaba bit ban kiew wat ki khlawait hapoh ka shnong. Namar ka Syiem Latympang ka la tei ka kut kaba skhem baroh sawdong ka shnong. Bad ban kiew lait lynti tang na kawei ka riat kaba la pun da ka jingkieng na shiliang sha shiliang jong kawei ka wah. Ka jaka ruh ka long kaba khim bad kaba don hapdeng ka riat bah, kaba khim bad kaba i shyrkhei shibun eh. Kumta ka Syiem Latympang la ka dang samla ka long hi ka khlawait bad ka nongpynïaid thma kaba kham stad ban ïa kino kino ki syiem rangbah ha kito ki por. Shisien arsien ka la mih ha madan ban ïathew bor bad ki Shangpung. Hynrei ki la dei ban sit krad, ym lah satia ban shan bad kane ka briew kaba long ka briew kaba shlur. Ki Pnar ïa kum kane ka briew ki khot bad ki sien da ka dap kynthei. Ynda haba ki Shangpung kim shlan ban ïamad lane kim lah ban ïaleh ïa kane ka syiem kynthei, la ka long lada ka wait lane da ka stieh, hynrei da ka buit ka bor. Kumta ki la shu suh buit ban shu leh noh da kawei ka buit shukor kumne. La ong ba uwei u khlawait jong ki Shangpung uba kyrteng u Khardeng u la leh mynleh ban leit die mraw ïa lade ha Manar ha ki khun ki hajar jong ka Syiem Latympang. Ynda la thied mraw ïa u, u la leh kumba minot bad uba smat eh, ha kaba u kohnguh ïa ki hukum bad leh don akor kaba ym lah ban ong shuh. Kumta da kane ka buit une u Khardeng u la ïoh lut ïa ka jingshaniah na ki kynrad jong u haduh ba la aiti lut ka jingpynïaid. Ym tang ïa ka jingtrei ïing trei sem hynrei haduh ka rep ka riang, haduh ka thoh dieng thoh prew baroh la shaniah ha une u Khardeng. Te da kane ka rukom une u Khardeng u la ïoh lad bad husiar ïa ka lynti ki syngkien kiba hapoh shnong bad shabar jong ka shnong. Bad ban khmih thuh naei ba la ïoh prong lynti ba ki Shangpung kin ïoh ban rung shapoh ka phyllaw ïing jong kane ka Syiem Latympang. Kumta u la thaw kawei ka jingkieng siej ban pun na shiliang sha shiliang wah. Bad ïa kane baroh u la leh da ka jingsngewthuh jingmut bad ki Shangpung kiba la ïoh lad ban ïakynduh barabor, khamtam eh haba u leit shang sha ki khlaw kiba tap ban prat ïa ki lyngkha risa bad kumjuh ban thoh dieng thoh siej. Ki Shangpung pat ynda ki la biang ka jingkhreh jong u Khardeng bad ka jingïapynbeit bad u, kumta ki la pynbna bad ki la tyrwa ban ïasuk noh bad kane ka syiem kaba khraw, ka Syiem Latympang. Bad ki la tyrwa ban pynskhem ïa ka jingïadei paralok da kaba ai ïa kawei ka jingkhawai kaba heh ha baroh arliang syiem, ha kawei ka madan kaba pyrshah jong ka shnong Manar. Da kane ka buit ka Syiem Latympang ka la liat ha kti jong ki Shangpung. Ha ka sngi ba la ïabuh ki Shangpung baroh ki kynja khmat rangbah ki la ïamih. Kim shym la khreh ei ei ban thaw kano kano ka jingkhawai doh lane khawai jhur. Hynrei ban pynngeit bha ïa u khun u hajar bad kumjuh ïa ka Syiem Latympang, ki la leh da kawei ka buit tuh ka jong ki, ha kaba ki la thaiñ da ka ruh kaba i kum ka dur sniang ka dur blang. Nangta ki sa ai rong thik ïa ka kum ki sniang ki blang, bad la phah rung ïa ki briew hapoh jong kata ka ruh ban pah kum ki sniang ki blang. Kumta la win sa ki ksing ki nakra, bad la mih sa ki nongshad masti, haduh ba la khynwin jlang kata ka madan kaba ha Manar. Ynda haba ka Syiem Latympang ka la ïohi ïa kata na shiliang ka wah, ka la ngeit ïa ka jingthmu babha ki Shangpung ban ïasuk bad ka. Kumta da kawei ka jingmut ka la ïalam ïa ki khun ki hajar khlem tiar ïapom ei ei sha ka madan kaba la ïakut ban ïasuk bad ki Shangpung. Hynrei ki Shangpung ki la ïasuh buit lypa bad une u khyrdeiñ, uba leh mynleh kumba tip ïing ba ynda la mih lut ki rangbah na shnong ba un wiang ïa ka shnong da ka dieng, bad ki tang shu ïohi ba la kiew tdem na shnong, ki ruh kin leit phai dien bad nangta kin sa pom na phang lin ïa ki jait ki khong jong ka Syiem Latympang. Tad shu mih ki briew na shnong, u khyrdeiñ u la wiang ïa ka ïing baroh da ka dieng jong ka Syiem Latympang. Ki Shangpung pat ki tad shu ïohi ba la kiew ka tdem ki risa shait bad ki tur sha ki briew jong ka Syiem ban pom ïa ki. Kumta kine ki briew jong ka Syiem Latympang ki la lynñiar, ki la khih win hangta, bad ki la wad ïa ki jaka rieh ki jaka phet, bad la ki ong ban phai sha la shnong ki bapli ym lait lynti shuh, namar u khyrdeiñ u la pom ïa ka jingkieng. Te hangto ki Shangpung ki la ïa pom bad ïa ki briew jong ka Syiem haduh ba la jan lut khoit. Ka Syiem Latympang bad katto katne ki shakri ki la phet ïap nangta bad ki la leit poi sha u lum Tiniang. Une u lum u don hajan Motyrsiah shaphang shatei. Ynda ki la shongthait halor une u lum ki la khmih thuh hangno ban thaw ïa ka muluk ka hima ban shong ïing. Kumta ka la sei uwei u khnam na ryngkap jong ka, bad ynda ka la buh ïa u ha ka ryntih ka la wiat bha bad ka la ong, ha kano kano ka jaka kaba une u khnam un dei, ha u maw ne ha u dieng, la ka long ha ki jaka sboh lane ha ki jaka khyndew, kumta ka la rai ban shong ïing hangta. Ka la pyllait wia ïa u khnam bad u khnam u la her bak shaphang shatei bad u la leit dei ha ka pynthor Latuba. U dei phak ïa uwei u maw bad uta u maw u pait phar haduh lai liang. Ka la ong, dei hangtei keiñ ka jaka im jaka ïap jong nga. Bad ka la leit lem bad ki briew jong ka kiba dang don ei katba dang sah, kiba lait na ka jingïap ha kti ki Shangpung, bad ki la leit ban shong shnong ha kata ka pynthor Latuba. Te paralok, yn dang bteng ïa kane ka khana ka Syiem Latympang.